to sa chisit biang i kwa ban biang sngo bahaya pi ki parlok baro ki bahaya pek ya kani ke channel ga jongi bat nga kaburam kalong chu blai na ka benta ga ni ka por ka bawla ayanga bangan yo ban yang ne ban ya sam ya ka khobor ka ba lengkot ha ga jinge dei bat ka ba im da ka ba khami sha u Jesus Christ te haswa bangin ya sha ka khobor tongin pandem khandiat ha ga jing dawai ko blai ko kpa jing ba beneng ni ai ngu me ko try na ka benta ga ni ka por ka ba mela ai hangi ha ga ni ka khalimat ya ka bangin yo ya ka ba kum ga ni ka lat ban ya pole khandiat na ka kten ka jong me pat ngi dawai ga jing ya lamba start ka jong man sim ba khoi jong me ba ga jing ya pole jongi kin long ki ban ya rap yangi ha ka ban nang pen scam shu ya ga jing ngai ban nang pen sha shu ya ga jing sneu thu ga jongi ha ga jing ya dei bat meu blai kham tam ha ka ba yai lenti jongi ga ba man la ga sngi sneu go pai ga bangu jongi hen ga por ma ngi pan ga ne ka teng ba thang tam jisu no prem jongi amen ka ba im de ka ba khami shu Jesus Christ ka mot ban pen long pedeng ya ka jing im ga jongi ban iki rai ga jongi ha ki nuksa bat ki jing hikai ki jong Jesus Christ ban bu hakmat ya ka jing bat ka jing ko ngu shaka mon ga jong blai bat ka ne ka kan thop ru ya ka ba but ya ki jing long ki kam ki kti bat ki jingular ki jong u Jesus Christ bat ho ya ka jing ya lanti jongi ni deiru ban don kam ya ka bor ka jing ya lam bat ka jing pentengen ka jong u Jesus Christ habaro ki benta ka jing im ka jongi bat ka bakhadu ga dei ka ban im de ka jing im ka banang yaisan ha uman sim bokhoi te menta ngin ya yai ka wei pa ka wei na kini ki mat ki bangila kren menta ka banang kong hi ka dei ban bu hakmat ya ka jing bat ka jing ko ngu shaga kten ka jong blai ka ban im de ka ba pe chu Jesus Christ mun ban bu ya ka jing ka jongi hau bat kum juru ban sumar ya ki hukum ka jong u ki badai ka nongrim jong ka jing im ka jongi hiwei pe wei ha ka ktin ka jong blai ki Hebrew ka nong ka ba khat wei ka khot ka ban kong ka ong ka jing ka long ka jing snus kem ya ki ta ki aka ki ba ngi kermen kata ka jing tan ju ya ki ta ki aka ki bom yo ai ho ha ka jing ya lanti jong ka balang kristan mentala kum ba ar hajar snem ni baro nadu ka kasin ka ban kong bala penlong ya ka balang kristan hadin jong Jesus Christ hadu gini ki sngi ki briu baro ki yai de ka jingai om de ka jing yo i empat judan mano ru ba yo i yo Jesus Christ ya kata ka jing sanar phana ka jong u ya kata ka jing mi pat ka jong u lene ya kata ka jing kiu no jong u shebenang hendrengi baro hadu gini ki sngi ni ai im bat ni ai peteng ya ka jing im ka jongi ha ka jingai bat ha ka jing ya dai bat ka jing ko ngu u Jesus Christ hi ulalong uba ko ngu sha ukpa jong u uba habenang adangin pule ha ki Filipi kala nong ka ba ar khat ba pra ka ong te habala shem ye u ha ka kom kumu brio ulale red yelade haba ula jialong uba ko ngu wat hadu ka jingyap hoi ka jingyap ka ding phana ken te ngio i ba u Jesus Christ ulong uba ko ngu ya ki jing penya bastat ki jong ukpa jong u uba habenang bat ha ka ju ko kom bat ha ka ju ko por u Jesus udawa nangiru bangin don ye kata ka ju ka jing sumari ke hukum ke jong u namar hau yonis kal nong ba khat saw ko de khot ka ba khat san u jisu hu ong da phi e yanga to sumar ya ke hukum jonga te haban khami shu Jesus Christ ban pelong pedang yu ha ka jing im ka jongi ka de yangi nong kong ban yo ya ka jingai hau kum u nong pen emu jongi bat ka ba ar ka de bangin ko ngu ya ke tigi an bat ki hukum ke jong u bat ka benta ka ba ar hang ne ga dei ka ban but ya ki jinglong bat ki kam gi kti ki jong Jesus Christ ledangan ong yang ngi bangin nyeu lut ya ki ki jinglong ki jong Jesus Christ ne ki kam gi kti jong u yo la se ki la bandon shibun handrai ha ga ne ka por ngini pole tang lai tli na kita ki jinglong ki ba kam pau ki jong Jesus Christ bat ka ban kong hi ka dei ka jing i ka ba Jesus udan ya ki brio bat ka ba ar ka dei ka jing isnai ka ba udan shi ki brio bat ka ba lai ka dei ka jing len la de ka ba upan i shangi ki brio ha ka jing ya dei bat ka jing i ka ktin ka jong blai ha ka gospel kat kum Yohanes kal nong ba khasan kat khot ba khandai ka ong kum bo khpa ula i yanga kum ta ngaro ngala i yepi to phin yai ne ha ka ta ka jing i ka jonga ngimla ban mudur hadu kat no ublai ubah beneng u i yala u jong u khon u Jesus Christ
te ladangilala ban mudur ya kata hakat ju kurukom bat hakat tahi kurukom ru ba Jesus Christ ui yanga bat yangi baro bat udawaru nangi bangin yai ne hakat ka jing e kabamut bangin ye para lok hi kumba ule yangi bat ka baar ga dei ka jing isnai ka jong Jesus Christ ka jinglong jong ka jing isnai ka ba udan Matthias kala nong ka ba khandai ka khot ka ba lai phon riu wa ong bat habalu yo ye ki pai ba ula sneu sun na mar jong ki na baki long ki bala sakma bat ki bala sapret ru kum ki lang brot ki bomdon unong sharai kabamut u Jesus Christ u don ka jing isnai ya ki brio met bat man sem hakamet bat hakaman sem u isnai ye ki jing don kam ki jong ki utip ye ki jing kwa ki jong ki utip ye ki jing don kam jong ka jing im ka jong ki ba man la ka sngi ka bam ka di ka kup ka sem ka leit ka wan ka ba man la ka sngi ka jong ki breu u jisu utip ye kata bat u isnai ru ye ki bat ho kum juru haka jing dei haka jing dei bat ka jing long ka ba kan jaman sem u yo i ki breu kum kita ki lang brot ki bomdon ya unong sharai u babiang bat ka balai ga dei ka jing IT lot la ne ka jing len la de ka jong Jesus Christ la dangin pule ha ki rom ka nong ka basan la khot ka ba phra ka ong hanrai u blei u la pan i shanai ya la ka jong ka jing e shangi haba ni la danglong ki ba pop u Christ u la yap ye pli yangi ka bakat no kraw ka long ka ne ka jing len la de na ka banta jongi ki brio dan u wei pat u brio u bala ban IT la ka jong ka jing im na ka banta wei pat wat ki kimi ki kpa wat ki hemen ki para ki mla ban le ye ka kam hanrai kat bu Jesus Christ pat u badai us em jong ka baneng u la le ye ka kam u la shim ye ka banta ban yap na ka banta ki pop jongi te ngiru haga ju kur kam ha bangi ong bangin khmi show Jesus Christ haga jing im ga jongi ka ba man la ka sngi ka mot ngin pan le jing mot ha ka jing i ka jong u ngin pan le jing mot ha ka jing is nei ka jong u ban ngin pan le jing mot ha ka jing len la de ka jong u ngiru ila ban yo ya ki ne ki jing long la da ngi hi ni persyang ban bot ya ki kat kum ki jing hikai ki jong Jesus Christ bat ka benta ka balai ka dei ban phai khmat shau na ka benta ka bor bat ka jing pantengen na mar ha ka jing ya len ti jong hang ne ha parthai ngila ban kan du shibun ki jing na du i ka jing pang ka jing shitam ka jing duk ka jing kerdu ka baban ni ki breu pat bun ki wei pat ki jing jia ki ba la ban pentelot ki ba la ban pendu jing kermen hanrai hakum ka ka por ni dei ban pet show Jesus Christ ha bangi ong bangi dei ban khmi show u balong kalanti jong ka jing im ka jongi how Isaiah ka nong ka ba sap hawai ka khot ka ba shipel ko ong to what shifting me namar nga lorang kat bat me what sneu ma namar ngalong u blai jong me nan pencet bore me hooi ngan yarap ye me hooi ngan kersyan ye me daga kti ka mon ka hok jonga kane galong ka jingolar ka ba sneu thiang hadu kata-kata yang ngi baro ki badan hapdeng jong ke jing tolot bar ke jing do jing kermen jong ke jing im ublei u yo i ye ki jing don kam jongi ublei yo i ye ki jing tolot ki jongi ublei yo i ye ki jing do jing kermen ki jongi bar u airu ye gane ke jing kolar bala da ngi hingi mon ban phai khamat che u man pan ka bor no u un kersyan yang ngi ha ki jing e baro ki bangi ki dei ban yai lengba bat ka benta ka basa hong ne ka dei ban kam ya ki jing kolar ki jong Jesus Christ hagaba haba pet show Jesus Christ haga jing im ga jongi ka kan thop ro ya ka ne ga jing kam ye ki jing kolar ki jong u ka jing shania haga jing kolar ki jong u ba un pendep la ne un pen urlong ye ki haga jing im ga jong u ka ban kong he ka jing kolar ka jong u ka long ban map ya kino ki jing duna ki jing bakala ki bangi kum ki breu ki jing tolot ki bangi ngidon bat ka baar ka dei ka jing ai ka jong u Jesus Christ na ka banta ki ni ki jing tolot ki jing duna baro la pendap biang ingi de ka jing ai ka jong Jesus Christ bat ka bakhat do hajing dei bat ki jing kolar ki jong u Jesus Christ ka dei ka jing job ka jong u ye ka pop ban i ka jing yap kumbo Jesus Christ ula job ye ka pop ban i ka jing yap kumta ngiru ngila ban job ye ka pop ban i ka jing yap ho yo le se la da Jesus 41 hagene ki sngi gerta ki jonga jong phi nginang hap hi ban yai lenti hi ki jing ki jing shitam bat ka jing yap ru hanrai ki ne ki nam long ki mau jen thut haga bangin shakriyo blai haga jing em ga jongi ka ba man la ka sngi bat ka banta ka basan ka long ban kier na ki jong ka parthai haba pet show Jesus Christ haba im rangkat badu Jesus Christ ngi dai ban kentai
ya ki jong ka prathai ka jing ye be palat ya ka spa ka pheu jong ka ne ka prathai ka jing ye be palat ya ka nam bat ko borom hang ne sla prathai kam ye dei bat ka jing kwa bat ka jing hikai ki jong Jesus Christ namar ki ne ki baro kin saduk sadam ha ka wei ka sngi ong ka ten ka jong balai ha kan shithi ka banung kong ka jong yones ko ka ba ar da khot ka ba khatsan khan riu bat ha ka jaka jong kata ngin ye be ye ki ba bom jukut ki ba long ka jingai ka jing bat ka jing ko ngu shaga kten ka jong balai bat ka benta ka ban riu bat ka benta ka ba khadu ha ka ne ka por ka dei ka ba im ka ba nang yai san ha ka jing im ka ba gan jaman sem ka jongi ban pech shu Jesus Christ le ne ban im kumu Jesus Christ kalong yangi ban bu ye ka pedeng jong ka jing im ka jongi ha ka ban nang yai san ha ka jing long jing im ka ba gan jaman sem bat ka ne kan ya rap yang ai phi bangin don ye ka jing ya dei ka bi jan bat ublai ka jing im ka ba dap de ka jing thmu bat ka ba don jing mot haki Galatia kalau nong ka ba san ka khot ka ba ar ko ar ka khot ka bangin la yo sneu man la ka por ka ong hanre uso jong man sem ulong ka jing ka jing kemen ka jing suk ka jing sha slem ka jing la sabun ka jing bha ka jing yai ne ka jing jam not bat ka bor halor la de kini ki jing long ka long ka ba don kam yangi ban yo ikini la dangi la bandon ni ka jing la dangi la bandon ni ka jing kemen ka jing suk bat ka jing yai sha slem ha ka jing im ka jongi ni penjan ye la de sha ka jing ya de jongi bat ublai ni de bandon ni ka jing la sabun ni de bandon ni ka jing la bha bat ka jing yai ne bat ka jing jam not bat ka bor halor la de kini baro kin yarap yangi ha ka bangin nang san ha ka jing long jing im Kristan jongi kat bangin nang yai lanti hang ne sla prathai tang ni ki khobor na ka banta jongi ka ni ka por ublem kor khoi ngi na ka banta ka borom jong amen